kublai pikin nang pet baro bat kumjuru yaki subscriber te menta kindiat nginya pe ya ka khubor ka balami napa ka jilla Madhya Pradesh ka badan Shapdang Jongkari India ka jinga thu khana jongka film Hamdil de chuke sanam ka film ka blaak da ka Ishwarya Rai Ajay Devgan bat Salman Khan ka badai chapang ka film Love Story menta pat le shisha ki breu Jongkari India ya kata ke jingi thu khana hapo kane ka perthai ka bang sang isa mangi bat kata kadai kwa iathoh uwe ubreu bat ka samla ka thymmai hadien ba ula iathoh bat ka samla ka barim la lais nam menchua hapo kate ka jilla Madhya Pradesh bat kat kum ka khubor ka bala yolum la ong ba kane ka lok ka barim ka ba une u lok ula iathoh la lais nam menchua kala ready ba makaru kan nyalai no bat une ulok khnang ba une ulok unyo iathoh bat katai ka samla ka thymmai ka ba ula ed menta bada ka jingsha u ne usinrang la ne une ulok ukwa ban iathoh biang shisien bat kwa ban yalai ba ka samla ka barim bat ukwa ban iathoh bat baro arngut henrei kat kum ka ain pat omsha ban le kumta bat ha ka bakhaddu ka ne ka lok ka barim kabala debe tho la lais demonstrate kala lait sandan ba une usinrang knang ba une usinrang unyo iathoh ba kate ka samla ka thymmai ka jong u bat sakawi pa khubor ka lang ba hadien jongka jingkiu jongka de ka khlam covid khat kandai hapo ka ri India ka jongi bat menta ki beri hapo ka ri India kala poi kumba prapun riu lak sau phajar ki ba yo ya ka khlam covid khat kandai bat ka jing dawai ki dawai kala nang jor bat u wei u doktor jongka aims ka badan hapo Delhi ulang ba ki dawai na menta ki pai ba anom patla ban yo la ne ban supply chakiyo tat adu usnam arja arhuar ba ansala ban pen poi ya ki ne ki dawai covid khat kendai chakiyo ki hat khna ba ki breu ken la ban thit kumbathit ya ki we ki dawai ki badan hapo kayo bat kini baro la pen bana la ne la ong da ute u doktor jongkate ka aims hospital ka bana po Delhi ba ka kateng chu ne u doktor ka dai u doktor Randip Guleria de tangkane khubor mata ka janmet in sai syampat ha ka we ka video